Narum payu newskum ka channel nam ta ki padba ka briu newtar. Katkum ka khubor balay ulum lengba ka Ministry of Information and Broadcasting ka Reserve Bank of India RBI kala penduk pendamno ika license jong ka PTM Payments Bank Limited nadu ka Sautrik jong new banai da ka baong ba ka klembot satya iki kendon. La pentip ru ba menshwa la pha ya ka PTM ba kam deishu ban pediang ya ki customer ki bathamai bat ru bala khang ru ban le ya ki katuk ne ki kam ki bayadai bagi kam pisa pilai kani kamut banadu ka Sautrik jong new banai la khang no ya ka PTM ka Reserve Bank of India RBI kala bu ru ya ka application ha ka High Court ban pendep no ya ka jingkhang ya ka ni kambang la pentip ru ba ka PTM ka dan shibon ba ka pisa ban siu syaki ba ka dai ban siu ka RBI kala ong ru balale ya kani katkum ka section ROR saw jong ka Banking Regulation Act kat khandai spa sap khandai haka baka kendon kalong balada ombot ka bank katkum balapha la ruban khang ika jing trekam jongki